District Sports Officer Southwest Kasil District uba damang sengkon mentah ke sengi ha ke jingalang ke balengkot ban ai ke jingkit bok kit riang na ke bentai ki rang bat ki thei ïalehkai kinjat bol na Southwest Kasil District kiban salik ban shim mentah ha ke Subrto Mukherjee Cup Football Tournament ja R4R kaban salong ha ke nong ba ashilong ulapen ken mau ba kapor ka long ka bakodor hadu kata Haga juk kapor ula aimen semeru yeki bakin saya ïalehkai ba khnang bakin la banwan ra ye ka buram om tang ye ka school baki pule henry khamtam ye ka district baro ka we walaupun ken mauru bakum ki khna school kidi ban long ki badon ka akor ka buram batlada ki don kam ai kim dei ban ya lai nano henry ki dei ban pentip hakinong hikai ni kinong pnya ki balong ki coach jongki yakini ke jingalang lapan long hapo kamadan artificial turf MDSA Southwest Kasil District Mawphor harangat ke jingodon lang u border area development officer jongkarani kor block uba A1 ba kinong hikai school bat kumjo ru kirang bat kitai kinjat bol kiban sami khamat ya ke district lengba ke school baki pulie Laban kedau hang ni bagi ban sami ban lek yeshim menta ha ke Subrto Mukherjee Cup araja R4R kaban salong ha kanong ba aslong kilong kabalang Maulongwer Higher Secondary School jongki khna ki bahapo khan newsnem bat ke Jakram Presbyterian Higher Secondary School jongki khna ki bakhat sausnem jongki khna chinrang bat ke Lengdo Wanyang Secondary School jongki khna kanthei ki baha karta ka bakhat newsnem Kre na banta kali ka Subrto ka bandong po sulong ka ya chikman mo nakiliang ki school kila hot igini ki coaches ki bala ai ki coaching ya pi na try kila ya hun ya PS ngom no ya stonat coaching jonga gum district sports officer mo aku aban shwa bangin lek ya kani ka Subrto cup ban sim banta ntai po sulong ya ka state level na shwa ban kitbox ya pi we mo di nakaliang jonga aku aban ong pi le pilek chete kan mau phem represent tang ka school ka jong pi represent ya ka district mo ka district jong ibaro ako way ka mo di mo pi mo ki balam nanti ban ïalehkai ka under 17 boys and girls but ka under 14 kini ki shinrang di kan mau ba ban maintain ya ka discipline ka jong pi mo namar ke ka bo pi le kan reflect ya ka school jong pi but kan reflect ya ka district but kata ka de ke ka bo haban sutko ka mo Tiket mau pinlit kita maintain by discipline mo. Kidon kam kani katai kidon ki manager kidon pi kidon ki coach kidon pi ki penyalam mo. Da kli neki da pan permission neki pile kani le katai kanunu jindon kam pi approach pe coach ki manager ki ban pe pi kini kisni ko kidon sitai. Mo. Te kan mau ba kitiar kitar ki ba pi ra semua ban pe ba lagi jong kitiar kitar mo. Ra ki plage ki ba le se pila ban phang tala ne pila ban Iu kitiar kamtam ni kitiar ïalehkai kum ki boots kum ki shin guards mo kitur kila ki jong ki personal fi bandon mo ra pe wonum don baklen yo pipo yang madan nongo tum don shin guard ta ka but galap ha kam long shoe ne kam nim tai kita ki di ban shwa ban ni di ban biang dun mo ti nakiliang ki jersey te ka rong jong ka jersey jong ka southwest jong ni ka de ka ni light green mo ti punya phong ka ju hi ka rong na banta kadi ka competition bangi represent chite kata kadi ka color kila ai ni ka light green kadi ka official color jersey jong mo di ka jaka bangi ïalehkai po shlong kan dei hapo madan he maulai katar kadi artificial turf nanta po sai nehu sai training center po nehu bat hapo ka artificial turf apo MFA hapo puluh mo digini live venue bakin pelong jing ïalehkai mo teka fixtures ru kila pha ngatai ki team managers ki coaches baro kila yo kila tip mo ka kaport ïalehkai ki de no ngo ban long ki papan kre mo ngo ba ban poi ha kaport chateli de pila le long ban mo pha wan sbu nyu buje mon nyu buje pra buje mde ban slam mo pe bai kata long discipline ba